mas bakut indroai na kabanta you Goldly James hiranong klau berakis nikai le kurkuya I Simjing rais nama sukut nomor lai spa lai pukuntai. Kohimen ko para tongin songo yaw jisu nagabenda ka jingaye ka jingor ko baro panginang trang shushu ya ka jingaye halo jongi ni duairu nagabenda ki ba pangi ba shitam nagabenda ka jing demo jongi shimet kadbangi shimenda ha ka ne ka jingni ka ba kui ka jongu kris paunang pelai lud yangi na baru ka jing tut ka jingwe paunang yada sumari yangi daga senam ba kordor ka jongu Haker tengopa badukun badumen siam bakuit. Amen. Kajinga jongo trai jongi uji su Chris, bat kajingi jongo blay. Lembat kajinga sulak jongo men siam bakuit. Kindon rengkad bat pi barom. Rengkad bat pi ru. Tongin sangech por ban kuslai halar ki pop ki sang jongi. Inang yosno naga jimpuli naga kitab Amos. Kumno Amos. Udang hikai yaki beriu syapanga jimpen shitam syapanga jimma lada kim kongu iya ka sur jongo blai bun sin ngi dondru kum kane ka jinglong hakama jongi lada ngim iya ya ka lindi jongo blai kamdam lele hakane ka juk kabaminda ngide man lombala kre barabor naga benta ka jingit ka jongo Chris naga benta ka jingwan jongo trai Tonginang kuslai halor ki pop jongi. Tonginang shim yaga jingrai sasasin. Ban im yaga jingim kabakuit. Bangin num ngop hakano kano ka pop kabapen sosi yaw jisu. Jisu bait map yangi site code yangi neki pop baro ke bangilale nga pala au blay badun bor baro padakapi ko himen ko para Bangale pop sibune. daki jimbarka daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala jonga daki jingle pala jonga daki jingle pala bakara pe jonga namar kata nga karpadi ka Maria bakui kabayaisa katay soti yaki angel bakiri koi badiapi ko himen ko para banduay na gabinda jonga hautray ublay jongi ublay badon bor bara unis ne yangi parendala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingi mbam jekut Amen. Tryken rat go blay is yangi Tryken rat go blay is Tryken rat go blay is
ngenia duwai minda ka balangka ken mau ia ki mater baningkong harom ki balayap na ka benta ka jingai ngibu ya ka jing dumu jongi baro lemba kini ki mater baningkong harom koblei me ubala pengandang ya ki so ningkong babun jang ka balang harom dakas nam jang ki mater to ai ngi karpat ba da ka jing slur baskem nginyo jing kalain na ka jingya kun ka bajur hadukat ne bat bangin kemen barabor ha ka jing chop jang ka jingit ka bayai ne da utrai jang yu Jesu Kristo kun jame uba imbat sen sha renka badme ha ka jingalong kawe jang men sim bakuin ublay genom la genom Amen. Kajing pule nak kita Amos na chulupa. Utrai ong kumne na kabanta lai tali ki kam dakat ka Israel bat na kabanta sau tali. Ngam omweng satya ya kajing penstom na ba kidi ya ubahok na kabanta karupa. Bat ya ubah kerdu na kabanta sijur kijuti. Maki ki bakerdam ya kakli ubaduk hadu upumpum kakandau. Bat kikenyat harut lenti ya ubah syam jenjar. Bat kun, bat kepa kia puai hakaju kakentai. Bakumta kia les sang ya kakerteng bakhu jonga. Kipentia tha yalade harut manla kaduan. Halor kijainkup balasim kum kabenda. Bat kayeng ublay jongki. Kiadi ya kawan jongki tu kibasya dan kuna. Penban ngangalap penyap ya u amor hakmat jongki. Ubayeng karinyeng jong u kalalong. Kum karinyeng kiding kedar. Bat ubah klain la kum kiding sning. Ngalapendu ya uso jong u hajrong. Bat ya kitit jong u syapo. Nangta ngalawan yalam ya pi nari Egypt. Bat ngalayalam ya pi saupos nam hakari kenja. Bat hidup yok dakol yakari u amor. Hakmi ngan sabanya pi syak hakajaka bap hisyong. Kumbaban kakali kabadap daki songkeu. Kejingstat kan sadu no ya ubastat. Bat ubaklan un pene ya kajingklan jong u. Lemne urat ba un pelat yala kajing im. Ubabat ya kar rinti un amla shan. Bat ubastat mare un amla ban pelat yaladi. Lemne ubasyang da ukulai un la ban pelat yala kajing im. Bat utau ba yau do nut hapdeng girat ba. Un sapet yap lingkot hakata kasngi uong utrai kaktin jong utrai. Isungu hiau beli. Sang kebesan nomor Druspa Nyepupra. Druspa Nyepupra. Skap kutrai kiktin jonga skap kajing ut sim jonga skap kutrai ya kiktin jonga skap ka ucing kerban pensyaki skor ya jingkang jonga aku sim step ngalakot yame but me try snap yanga men step ngalakadwa yame ngap mi gajing shanya askap putrai kitin jonga skap gajing good men sim jonga
mem kot ying ubai meng baru basaro unyo yeng yak majong me isi utrai unong gambong ma ya upakren lam ler you babit slambat you syukur oh isi badun penjong asap kutrai kiktin jonga siap kajing ut men sim jonga Andre manga jing I jong me ngayorong ying jong me Akating bleng ngayorong mane Atempel baku jong me Ya lama me traya hok jong me Don balam tok yanga Ben pau hanga ya kamon jong me Tiak majonga Asap kutrai Kiktin jonga Skap kajing good men sim jonga Hallelujah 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 Toya royal try ko Jerusalem Upay kaktin jong u shaka pertay Hallelujah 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 Utrai undon reng kad bat pim Rengkat bat piru ka jimpuli na ka gospel bakuit kat kum u Matthews Kaburam hame kutrai habau Jesu lakiu ha galing kisenran jangu kila ya bod yawu bar ha kami laki ka eriong ka bajur ha ka duriyaw hadu bakaling kalasha telep daki jingat pelung Henry upat ulayotia ti kila late bat kersiu ia u ki on to penim iangi kotrai ngilayap te u Jesu la on haki bale pishating katne pi ki barit sat ka jinget nangda ulaki badula domok ia ki ler bat ia ka duriyaw bat kala don ka jingjay jay bakraw te ki brio kila lingong ngain kia ong ubrio ayu ubakum une bawat ki ler bat ka duriyaw ki kongu iyawu ka gospel jong utrai Kajira yame ko Chris ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ mendakasni kabalang karake ya kasni burom jongi mater baningkong harom usiem niro ula peniap bun ki kristan hadin baladon ka jimplu ding harom bad kila kino badai namar kristan kala jia komda bad ula berat bun ki kristan hakamat ki merat kalau bad kila bam ya ki kristan kumjuru kila kale hakamet ka par jengki ia ka rong ba ai ia ka surok
bad kila penyeng yaki kum ka domusa kila tangding yaki haki yau ka hat buon ki kristan ki kelalong kum domusa nagabenda ki briu haka por badum ki tang yaki kum kalong ka ba shirke bha ya ka jingsha le bein yaki kristan kane kala jia kumba hinripo edi kabamot ki kristan ningkong ki balayo pediang ya ka jingay kilalong ki kristan bas kem ha ka jingay wat kim treban kin randin wat ha kamat ki jingsha le bein wat ha ba ki tep kadon ka jingma ka ba ap yaki lada ki ngeit hau jisu henre kim shimlati ngiyos ngoro ha ka gospel mendakas ngi shapange jingting chongi apostol kila don badu jisu henre kila ting haba wan ka eriong erngit haba wan ka ler ka bajur ba be persha ya ke ling ka ba makiki shong kila ting henre ujisu udon badki ujisu don ha ka ju ka ling henre ki apostol kila ting ujisu udang iotia ha ka ling khadba wan ka ler henre ki apostol kim shimla la ban pediang ya kata ka ler bad kila ngat ha ka jingting badu jisu la don shisha ka bor halor ka ler jisu don ka bor halor ka mariang jisu don ka bor halor malle ki jingjia ha ka ne ka partai henre bon sin ngim soto ha ka tayo baladep ngiyos ngo ya ka ko bor na Venezuela ba kaladon ka jumai ka bajur arsin kalaki ya ka jumai ha ka ju ka por ha padeng ki second bad bon ki bru ki layap daki 1000 ngot ki bru ki layap bad kim lapshu daki 1000 ngot ki bru hadin kata ka jingjia bon ki ing ki la jot bon ki bru ki la mensao na mar kata ka utau jumai kalami hangto but kaya ka ba dang mi menda ha ka social media kalong shua banjia ya kane don we uburiyo ula yatulupa shapang ujumai uban savanjia ha Venezuela badula kot ula were ki buriyo ban kala kabamot ula penkan mau ki buriyo pide ban pai shau jisu pide ban duai pide ban sange ban im ya ka jingim auria kala kabamot na ki pop kabapi im bad uble usausi halor ka Venezuela henre ki brio kim shim kia ya kata ka jing maham jong ta ubrio minta ha ka social media ngiyos ngo shapang kata ka jing ya tulopa jongu ba ulong ubrio ba duai ba da ki brio kim patiao kindia turu haba wanjia kata ka jingjia minta ki pinmi kita ka video ki pinbriang kata ka video peit une ubrio ula ya tulopa henre ki brio kim snap iawu ko himmen ko para ujisu udon ka bor halor kie baro ujisu udon ka bor halor malla ki jingjia ha ka jingem jongi tendeng is ngo kolmar ha ka jingem jongi tendeng is ngo tod ha ka jingem jongi tendeng is ngo wet ha ka jingem jongi namar bon ki jingjia saudong jongi bad haka habajia kano ka jingjia ngi ting ngi kuslai ngi angnod da ka baklet ban kot karpadi au jisu ne ban pai shau kum kini ki apostol habadon galer ka bajur ki apostol kila ting kim shimla ken mau bau jisu udon hakaling bon sin kane kalong ka jinglong jongiru kum kinong Venezuela haka jakaban kot karpadi au jisu kila klet ban kot karpadi au jisu wan haba kidon gi jimma ham hakama jonki bakan jia kum gini gi jingjia lada kim kala kabamot minda baro ki babai minda baro ki sausi halor kata ka jingjia
But kistang bandong ladang injin dala ngap yau, ladang injin dala kala kabamod, ladang injin dala kon kerpad yau Jesu kanam jia kum kata ke jing jia ha Venezuela ki om. Ha ke ju kadur habawan ke ler ke apostol kadu kadwai ke la ken mau Jesu ke la kersiu yau Jesu but ki om rap ko try na mar ngi don hapadenge jingma. Kanjin dala jiayu lada ki apostol kim shimla kot ya Jesu ladon hakali u Jesu udang tia hakali wa lada kawan kata ke ler lada ki apostol kim shimla shania ha u Jesu unjin dala penim yaki henra menta kane ke jingjia ka penken mau iyangi wat lada ngi yait kapedeng kano ke jinge lese pidon jimpang Lese pidon jing dog, lese pidang yai lemba ke jing jinjar, lese pidon ke jing ting, lese pidon ke jing sosi, lese pidon ke jing kuslai halor kie ke baro, hato pilong ki brio bapai shau Jesu. Hato pilong ki brio bakot karpad yau Jesu. Lese don ki brio kim pediang shu yepi, lese bon jait ki ler ka be persha yangi, bon jait ki ler ka be persha yeki inga sem jangi. Bon jait ki ler ka wan be persha hake jingi mensiam jangi. Bon sin ki bru ki ngop haka pop. But hake jing jin jar. Na mar kim ju kot kar pad yau Jesu. But bon sin kis no jin jar kumne. Jesu ong hangi. Lada udon ha po jangi. Lada udon hake jingim jangi. Lada udon haka balang. Lada udon hake neka parte. Udon ga bor halor man leki jing jia hakama jangi. Lesengis ngo tolot kawai kabenda. Lesengis usi namar balengi im kumne. Lese ngidang iai beteng ben im kumne haka jingjin jar namar ngim ju don ka mensiam ben kot karpad yau Jesu ben tungs im yau Jesu ben ai ka kabor hau Jesu ben kot karpad yau Jesu ben sanshari ka jingim jangi. Lese don bon gibrio kis ngo shitom namar ka jimlin basniyo jangi. Don bon ke brio ke sausi bale ngale komne bale nga im komne ke jingali kalong khato pi kot kar pat ne yam yau Jesu hapedeng ne ke jingjia ha ke jingim jampi ne pi pershang ban le marwe shimet ban lai lo na ke ne ke jinge don bon ke brio ki shania halaka bor la jong klamda aiti ha Jesu ya ke jingim jangi ba undo penia dia ke jingim jangi kaparte mendaro kadang yait kenriang hapadeng babon jait ki jinge kadbang idang perkat kan sangeno ya katma kamju sangeshu kawe hadin kawe patkasngi kami biang ya ka jingya kulmar don bon ki dakishin kabang yoi saudong jongi kaba kampin hun yangi penban kapen kendit yangi kapen ting yangi kapen kusla yangi te kae kabang ide ben le ha ke jingim jangi hakamat kum ke ne ke jingjia ngide ben pen kala ni ke jing to wai jangi ngide ben pen kala ni ke jinge jangi ngide ben pen kala ni ke jing shanya jangi hau Jesu kito ki bam ju duai kide ben stang ben duai kito ki bam pen be ti ke jingim jangi kide ben pen be ti ke jingim jangi Kito ki bam ju pla pop, kide ben stang ben pla e ki pop, kide ben pediang sakrament. Kito ki bam ju lei jingya seng, kide ben stang ben lei jingya seng. Kito ki bam puli ye kak tin ubale, kide ben puli bat puzon ye kak tin ubale, bandup sautu, kae ka ba utrai u pasiaw hangi, hapadengi jingye ba bon jangi. Henry ladang is set ya ki skor jangi, ladang is set ka ya ki kama jangi, nakaban yo I ne nakaban yusngo kaya ka ba ublay ule hapadeng jangi kaya ka ba ublay ukren hapadeng jangi ngin sakot haka jingdom ngi kerlalong kibri ki babid wat haba u Jesu utarwa hangi ya kalat kalindi ban pai shawu ko himen ko para ngi im haka juk ka ba menda ka ba kirki ngi im haka ne ka juk ka ba menda ba pau dakibon gi dakishin kaba de ben kersiutia yengi naka jingim bapatar jangi kane kalong ka juk kaba kerki naga benda jangi henry ladang ngim kein kordor ya kaba u Jesu pasiaw ngin babe kum ginong Venezuela
Ki nong Venezuela kiwa babe ladangin jindala imba lese kanum jia kum kane ke jingjia hapadeng chungki ki ok ko himmen ko para habadon galat kalendi ngidi ben shim kabu ban jan badu jisu yo nginum yo lachu ban pai shabu tongin kot kerpad yaw jisu tongin kersiu yaw jisu ba undup stang ban sanshar ya ka jingem jangi ya ki ingasem jangi kamdame ka jingem men siem jangi ngim deban long ki brio ba yotia ngi deban long ki brio ki ba kersiu yaw jisu da ka jing duai da ka jing rio blame jisu bayid ngi ai ti hame ya ka jingem jangi kadang jia bun gi da kishin saudong jangi ba pin ting yangi ba pin kusla yangi ya rap yangi jisu ban pai shame da ka jing sngorit men siem ban kersiu yame ba men long utrai jang ka jingem jangi uban sanshar ya kie baro uban pinjai jai ya kie baro bangindup imbat me shijunam enya ro ya utrai Jesus Christ amen. Ko himen ko paratong in playa ka jingait ka jangi nganget hau play pa den barbara nong tau ka neming ka Pada Jesus Kristus pun marway jung utrai jung yaw bela pun amen sim bakwit yaw bela kana kamaria tisoti yaw bela shalabin popon Dios Pilatus lasana harpana yaw layap latep yaw lagyasya gibayap kagasni kabalay lamipan na gibayap ulakyo siya bening usyang syakamono blay upa badan barbara nang taon wan pad ban bishari gibayim bat gibayap Nangay kaumen siyam bakoy, haka balang Catholic bakoy, haka jinya silak irikoy, haka jimap igipom, haka jimi pahat kado, daga jingim bam jikut. Amen. Lai spak prapusah. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia janga ba jumpi kallang ka ba pdiang kon ha ublay upa badan bor barra To try to kinyani ti jong pi na banta ka chingaro ka ram ka cheng chungu ka chingto yangi ba ka balang ko ku chungu baro ka wei Koblay me uba pentre kam daga jing spoon ya ka bor jangi jimaya jame to ai ngikar part baka jing shakri jangi yame kalong ka bayay de bat kini ki jingay bakantang daw Chris utray jangim Amen.
utrai undon rengkad bat pim Rengka bat piru. to kentiu yala ki donut Ikin tiwe ki shau trai. tongin aingu ya utrai ublay jengim Kasong hok bat kadei. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadai ti jengi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kopa bakoit lemba ukon bay it jame u Jesus Christ kakatin jame da uba melatau ya kie baro ya uba melapa shangi kum unong penim badonong siuspa ubalawan lombriu da umen siam bakoit bad ya ubalaka nakateizuti hakaba upendep ya ka monjame bad hakaba upenio hame ya upaid bakoit ula piar lakikti kadba udang sha shitom ban batat no ya ki kenjeri janga jingiap bad ban pen pau shinna ya ka jimipa na markata rengkat bat ki angel bad baru ki rikoit ngi pen bana ya ka buram jame kadba dakawe ka sur ngi ya ong Bakut bakut tu trai. Bakut you bleki pan. Reng bak berteki dam. Naga buram jong me. Ruayo sana syajrong. Ruayo sana klengkut. Ruayo sana you blade juno. Yaro you tabawan. Haka kerteng utrai. Bening bak berteki dam. Naga buram jong me. Ruayo sana syajrong. Ruayo sana klengkut. Ruayo sana you blade juno. ko himen ko paratong induway bangin roy ha ka jingim men siam dak dap ka bor jung men siam bakoit nginang duway o men siam bakudu yalam yangi sha ka jingait ka baskem war ha kamat ki jinge babun jangi bangin shania tele telan ya jisu dashisha melong ubakoit ko trai katemei jong ka jingkoit barom Namarkatang ikarpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing terwajangi da ka bapa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangki pakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi u Jesus Christ haka por baladino ya u badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya upu bada ka baingu ya me ula kedia ya u badula ai halake senran u ong to shim batobam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpi Hakaju ke recomendal ala ya bamula shim ya ka kuri bada ka baingu biang ya me ulaya ka hala ke senran u ong to shim batto dina ka ne pi baro ne mar ka ne ka long ka kuri janga snam janga jonga jutang batimai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jimma ap ya ki pop to le ya ka ne ban kan mau ya ngam Kosnam bakardor jangu Kristo pen koi diangi. Pen koi dia ke men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ke bapang ke bashitam baro. Ya da yangi nau bamen.
ka jing maya jong ka jinget Katasin bangi bam yuneu mangi de agane kakuri ngipem naga jing yang jong me kotra tada do menwan Namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia ba ka jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit benyang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar paadya me ba ngi ke ba yo benda hakamet ba ka snamo kris ngilong ki bela penyat le ka ve da umensi embakuin Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana yaka ha ka jingit rengkat badulio uppa baku jangi uvil bad ubishab jangi pad baru ki lingdo bad ki rinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yotia da ka bakarmen ya ga jimmi pa bad ya baru ki bela kalat no ha ga jingis ne jamme to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme To isne yangi baro ngi karpadia me knamba rengkat bat kamari tiso di bakoi ka kamejo ngobale u jaso bakudo kurim janga ke apostol bakoi but u Francis disease bakoi but baro ke mater baning kong harom but baro krikoi ke bela pen sobha me pateng la pateng ngilong ke babit ben yo binda lem haga jingim bam jekut but bangini ro but pindon buram me da ukon jamme O Jesus Christ. Dawu lembadu bad hawu kallang hamayu blayu pa badon bor haka jingalong kawai jungamen sim bakuin baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen Ko himmen ko peratong induwai nagabenda bara ki jing tumu jangi induwai nagabenda bara ki program janga center kaba don hau banai banwan Bible convention kumjuru nagabenda ka retreat kerpang nagabenda ki nongyelam janga balang nagabenda ki ramba balang ki nonggit kambaro nonggit kam jangi seng ki nongikai bakin yo ban pendimai kamen siem jangi da ka bashimenda hagane ka retreat Kopa jengim baha bening kalong ka bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin lo kumbabning tuai himin ha ka jimam jami ka baha kasi batamap ingi gerengkang jami kumbangi rungi mapi ka beles niu yangi badwat elam yangi sya ka jimpan shoy kan rei top light ingi na ka basiniu top light ingi karpat kotrai na ka jing siniu baro Haka jing spoon jamme, toai jing suk jing saing haka sngi jangi. Kanamba da ka jing arab ka jing isne jamme, ngilait baro bona ka pop, but ngidio jing adana ka jing jin jar baro. Katbangi da ngap kami lindia ka jingar men bakuin, but ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ. Namar kecume kalong kaima kecume kebuat berkaburam junam la junam Kotrai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jame, ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jame, bad ha ka jing spoon jame, tai ha ka ya ka jing suk, bad ka jingatali kaway kat kum gamon jame, mame uba im bad basensya, junom la junom, Amen ka jing suk utray, kandon, bada bo rengka bat pim, Rengka bat phi dap ta ka jingi do Kristo ngin ya ingu markelia. Kukun lang rojong ublay Me bakit no kipop ka pertay Tus ngaw senayangi Kukun lang
Hakumi ukun lambaro jungo bele. Hakumi ubakit na ka pop junga parte. Sukito ki bela kot jaga jingkawai jungo kun lambarot. Kotrai Jisu gisngu yame ba melawan hapo ka donur kamen siem jangi ba melawan hapo ki inga sem jangi o Jisu ba it kumba melawan ha ka chingim jangi apostol kan ba gidang ting ki ba kuslai ba mela penjai jai ya ka riong ergi mela penjai jai ya ka ler mela penjai jai ya ka deu mela penjai jai ya ka men siem jangi ko Jisu ba it ni kot kar paad ya me menda
Bamen shimde pura ke ingasem jangi ya ke jing puri gura jangi ingasem ya ke jing ya per jimmod ya ke jing talon ke jimlin basiniyo jangi ya kam kumjuru ya ke jimpang ke jing shitam namar ke kiniang ka badon hakamet kapat penjai jai no ka Jesu ya kamet kapat penjem no ka Jesu ya ke jimpang jing shitam jangi bayir batoin jangi menang peng kersiutia ngi kersiutia ya me Jesu bamen tre borba ha ke ingasem jangi bamen tre borba ha ka kor ka jai jangi bamen tre borba hagi kam ge jam jangi bamen tre borba ha ka men siem jangi bangi logi kon ge ba kongo ya me ke ba yet shida ya me Jesu ai bor ngi pen sle ngi pen kai pen khya ngi benda shimdi pura bar ge pre batalot ha padeng jangi ba makiro kin kot kar pad ya me Jesu kadba ki dang yakendo jinge kawe hadin kawe pat bangi logi kon ge ba sauto ya ka dakashin ka badanjia saudang jangi ba kalong ge jing kod ngi ban karsi utia ya me ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 ai boring penjana ya ke jingem jangi Jesus bangin kala ka mamot bangin ino ya ke jingem janga pop bangin pediang ya me bangin piam ya me bangin yai ranga bat me Jesus hallelujah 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 Jesus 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 tong ini tuai to ai ba kene ke jingkinia ba kanja ble kabangila tarwa bat naka ba ngila bam kanai jingi miyangi kotrai ngi karpad kanamba habalatte song yangi bat me hage jingi bam chikut ngilla banse ki so ki banne shi junam dau kris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka berhi. ble badon bor baro in karkuyapi uppa badukon badomen sim bakoit Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jangutrai da ka jingim ka jompi Isungu yau le. Nabar sispa saupunyau. Sispa saupunyau. Berkun bermesim bukut, balong, bamenikong, jum taba berabor, junam la junam, amen. Enyeroy tra Jesus Christ, junam la junam, amen.